Ka Executive Committee jong ka Khasil Satumas District Council ha ka jingilam ba Winston Tony Lingdo Chief Executive Member Lemki Executive Member ha ka no phai singi ka khadar tarik noi wing arjar pusan kalawan manikren bo ba preston song sembod mitirang ba badai kmi yaknak District Council Affairs ka sarkar jala ha ka bailai kren halabon tili kimat kibakum ka council kai kendu Uba Winston ha bakren skilap thai kubor loong balai kren halo ka jingsem jingi ki MDC na ki jakasor ban pentulun ni skim na marla tuklar ka shillong municipal board na lor kani lai kren ru kabil kabal menjur da ka ki HDC halo ka land title rights na mar ki don ki bank ki bampat itu ya ka land a ka council Shushu loong ba council kala kentu ya ka sarkar jela ban plat biang por ya ka baha sya ka council ka barangsa Saupau hadu sanpau kulur tingka bat benram bala dak sarkar ka kwa ban keniat ki jingrap sya ka council kadi ban ai di ki kenjakran Ji kendu jongi badi menteri jongka DCA i mak Preston ila yo punya keren sibun ki ge pen kenmau i ru ya ka last visit ka bai wan i ba Shembor Rinja ti ngila yo punya keren ai ka wi ka memorandum ru i ban sibun kenmau yang i nam ta ki shares ki jongi bat kham tam e bat kini ki jingi tengkhu jik e joki MDC ki jongi na po urban ka bai dei ba ki urban scheme ni te ila kubur hi kata bat ila ya keren ya kai ka ba kumbai ong ba kiri kindiat sngi ila khot da we ka meeting ban shong lang bat ki ini ki MDC si jongi board nang ni na po Jante Hills bat na po Khasi Hills ru di ba syakta ni ki urban schemes ni tai ti i persyang hi ban streamline ya katu kat kum ka jinga keren ka jongi tang pada katu ka guidelines ka barim ka ba wanra ka 15 finance ti ya ka ba mentahi ti ngimyala syuban ya banyak penbet nama bakal ayat kalau ajan kut tak ke 15 finance sama tahu benahi di kat kebetulan ki schemes ki bagi yung ban yele abing to tang kawai ka ba ila assure pada ka David ba ki proposal skin one bet na ki MDC ki badai po ka urban constituency kan ti amdai bakin yele hi makin na kalyang ka jongki hindai gila ada ai assurance ngi ba kitu ki scheme si ki badai po ka urban hi kin one bet ka proposal na kalyang jongki MDC concern ha badai ba ki urban areas di kai di sibenta ibenta ki baar pada ki bangi keren ka long bai ha ka lord jong ka kini ki funds ki bangi ngidang sa teng badi banyo na ka state government ha ka bai ki shares khamtam e na ki minor minerals bat ki major minerals ti ya kata ru yong bangin se pet ti ha ka bai bat ki bai ki issues ngila ekran chibun ki issues ti kalong kai ka jingi kendu ka sultanat mairu ila yo ban ai jenggot chibun yangi kum ka Khasil district council ti ngit scam ba nang ni syakmat ke ka bangila banle kum ba ila ajung mod i minister concern bangin ya contact by direct by ki secretary by ki joint secretary yaki pending issues but yaki kadon ko ka bill ka barangsa ka ascend jong governor ru ya kataru ila kloy man budin but ngit scam ki tayo ki ban sawan ngi nyo man pentelun ni ki kam ki bangila ikren but iya kani ka janmit ba mentah kita ka bill barangsa amjing sha kadai ka ba idei ba ka land title rights ke jongi ti kitu kadai ka bill ka ba sa ka assess ka asen na governor nadu news nambal alet nadu braima cha rajar arpusau ti kam dadi ka major ka babon ya kam kadai tang i bai ni atli point iba pensuk iki nong song snong ke jongi menta ban yo ban avail loan na po ka SBI bank ke amar ka SBI bank hadu menta ki ka jinga keren ka jongki bat ngi ngila so tho ba kim patla ban ai nene ban sanction ya ke loan khamtam ya ke bidai ki parano song song ke jongi ka badai ban snayeng kadai tang na menta itai asen itai governor asen dai nget scam ba hadin ke jingbut din jongi minister concern ngin sayo ban pentelun bet ya ke kam bat nget scam ki ba nong song song ki ba avail ya ke loan ban snayeng na kaliang jong ke SBI kan sa fall in line ka SBI bat kajing don kam jung pa kajing don kam kajungi na ka district council ya katu ngala shu brief i kindiat ba ngila edon na artli meetings but hadin katu ka jing terwa jong ka sarkar ha ka bai ka Garo Hills ti ha katu ka meeting ka bangi na syong bat EDC bat ki officers concern nga sudai ban ong ba kum bakal arai ka sarkar ban bahkan keniat ka kiti jing rap jong ka shu Garo Hills lese ka ai kum ka grande ka kum kita ki barkhoi kaju hi ka jing rap bahkan ai enta ka district council de halor kata ka nongrim bang sakren ba daki ai ngi ya ka share ha ka por ka biang
ngi nak kaliang jong hasil district council ngim don jige mengin pentelun ye kam kata ka de ka bangala brief ye ti yong to gidang ape ka report le sin mangan ngapat yo ka yang tak ka report ka bidai bang to ka sub committee le si minister concern ila ada ban yo ta ka report mre nak kaliang jong ko CM nak pat yo ta ka report do mentang andre ka jinge kran ka jungi ka longbet ta ka basai be ba if at all ka government ka kwa ban ai jinge rap ye ka district council ko Khasi Hills ka silong no ban ai lemba ka grant lani ban pelat ye ki share si jungi ha ka por ka babiang mangidang sa kombah nyobon rupo krore ka pending shares ka ba ka state government ka hapan ai lada ka state government ko onoi kata kalau ada pan ai menakani arko klur ba ka basa nakata ka arko klur le si sanpo klur dang sa ne saupo klur dang sa lada ka onoi kata ka share ka jungi ka mut ngim dan kanu nu jing e ban pentelun ki kam ki jungi ha ka bedai bat kani ka kenti ba mentah Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khata ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya